Ngai kuble pi baro ki bas ngap ya kani ka program ha kani ka por bar ha kani ka sngi ngitip shipau terik ubnai me ar hajar ar pau henriu kadai ka sngi ha ka baki sau pau telikiri ha ka prathei ki rakhe ya kani ka sngi kum ka Mother's Day lani ka sngi jong ki kemi ha ka bahakani ka sngi la le buram la sngo buram bat la pandon buram ya ki kemi ha shi telup ka prathei kumta na kaling jonga ru ha kani ka por ngan wan ra ya ka khubor na ka tinu blai ka bedai shapang ki kemi ngan kren ya ki laingut ki kemi ki bapla ki kita ngin ya kren ha kani ka por ya ki laingut ki kemi ki bangila ban shem ha ka Bible ki bangila ban ong ki de ki kemi ki bab da phla shisha ki balong ka jing ai mensim ki balong ru kan nuksa bat ki balong shisha ki role model lani ki nomuna naga benta ki kemi haka perthei pateng la pateng ka wei ka kemi ka bangila ban shem ha ka Bible kadai ka kemi ka ba khendu yala ga jing im naga benta ban ripen im yala ukhun bat kata kadai ka jokhevet ka kemi jong Moses haka bahaka kitab Exodus kalenong ka baar ka dekhot ka benengkong ter ka yathu shapang kani ka jokhebet ka ba lakha ya ukhlung ubabhabriu bat ka kha ya ukhun haka por ka ba bha ka por ka ba dabda ka jingma ka por ka ba ki khun kentei Hebrew ki ba kha khun ha Egypt ki ba kha khun chenrang ha Egypt ha gani ka por kadai ka por ka ba penshipting yaki bat kadai haga jaka bakin kemen haga jaka bakin yas leburam bat bakin khawai naga benta ge jingkha kun chenrang Henry kamlong setia kumta yaki kentai Hebrew ha Egypt namar ha gani ka por ka hukum na upharu kalong babaro ki kun chenrang jong ki Hebrew ki balakha ha Egypt paro ki khlung ki ba ki khunlung shenrang de ban penyap lut yaki bat ka jokhebet kala kha yau khlung ha ka bakum kani ka por Henry kala khendu ila ga jing im kala buri yau ne khlung kala ri yau hadu lai banai kam shem la shipting ya ka hukum seim bat ya la ka jong ka jing im kala khendu haba kala pen khen ya ka hukum seim kam shem la penyap bat om shem lala ban shem daki officer lani daki briu jong usim yau ne khlung ban penyap yu ban penengkot ye gijing ya thu ka jokhevet kala yo ban sumar ya Moses hadu ndala pen ino bun yu ba ka saai tino haga khun jong upharu ba kala kam khun yu hangning yu ya ka kemi ka ba khendu ya la ka jong ka jing im ka phai la ka jong ka jing im tang ban ripen im yela ukhun ka long ka challenge ka bakrawi ki long kemi hagini gisngi ban kha khun ban yo khun ban penhe pensani ki khun ban ri ban sumari ki khun ha ka bakum ka ni ka por ka ba gajing sniu ba ka perthei ka laput plak da shibun ki ki basniu ha ka ba ki drugs ki kanja ki jingdi buat ke jing bomman kala jelai hakeleng haka imlang ke saklang bat na kata ka daw don kam ya ki kemi ki bakhendu ila ga jong ga jing im ban sumar ban penhe pensan ila ki khun bakinom sha rong no haka lat lani ka umsaw jong ka perthei bat haga jing sniu ki babunjat haka bau setan beri unong shun batmu ban penjot ban pensniu ban penyap ya ki khun hagini kisngi da kata ka buit senti jong u bat aki ek besneu ka don kam na kata ka daw ya ki kemi hagini kisngi bakin phai laga jong ka jing im ban sumari ki khun na ki ek besneu ba kata ka jing bamban ka mo rung ha ki khun bat ba ka jing yap ba kan jaman sim ka nomla ban kata ya ki ngin yo iru ya ka weipat ka kemi ha ka tinu blai ka wei ka long kemi ba kata ka dei ka rispa ka bangila ban shem na ka ba ar
ke kitab Samuel kunong ke arfway ke khot ke shipau ter hadu khat saw hang ni ke yathu ya ka rispa ka badai ka kmi jong ki arngot ki khon chen rang jong im sol ki arngot ki khon chen rang jong im sol ki la shas din phasi hakinong kibian namar ka nemsniu ka jingyap them ka khlam kala wanjia ha Israel ha ka por jong im David barhabala wat ya ka daw ba ka ne ka jingyap khlam ka wan ha Israel la shemba namar ba usol ula penkhenje ka jinya te kular jong u Joshua ba kinong kibian banom penyap yaki ban ri pen im yaki Henry im sol ula penyap napang yaki kibian ban naga taga daw namar kata ga jing penkhenje kata ga jutang ka baliate daki Israel menshua ba ki kibian ka jingyap temba ka khlam kala wanjia ha Israel laisnem kanti kata ga khlam kala wan ban pensangai kita ke khlam kinong kibian ki dawa baya ki khun chenrang bad ki siu jong u sim sol ki shenrang ki beran ha ka ying jong sol dei ban ailut yaki ban penyap no da ka baslin phasi khnang ban long ke jingya pen na ka banta ban pensangai ya kata ke khlam ha po Israel kum tau David usim ula IT no iki khun chenrang jong im sol jong ke Israel ba on phasi no yaki da kinong kibian kumta nyongot ki khun jong im sol la phasi yaki da kinong kibian arngot na kita ki nyongot kide ki khun jong ke rispa ba ke rispa ha ba ka tip yakani kala let syakata ka jaka ka balasdin phasi haga jaka klau haga balasdin phasi ki khon chenrang jong ka arngot kala shim ya ka jan khan kala siang da ka jan khan halor umau siang bat kala ap hakmat jong kita ki met yap ki khon chenrang jong ka bat sngi bat mit kala be ki sim kala be ki mrat ki batmu ban wan bam ya ka do jong ki bat sngi bat mit da ki tayo kala sa hangta ka Bible ko ong nadu ka ayom ot ka sngi ka pasdang jo ka ayom ot hadu banda hap slap kamot hadu ban kut ka ayom ot kala syongsa hangta bat kata ka met yap ka met ut jong ki khun chen rang jong ka namar ka sngo thu ba kum ki khun sim ki dei ban yo ya ka jing tep ka badan buram ka jing le buram ya ka met yap jong ki bat ban shui ya ka met yap jong ki khun sim ha ding da ka basdin phasi ka longkum ka jing tim bat ka jing ja buram yaki naga ta ka daw ban ya da ya ka buram ka ijot jong ki khun chen rang jong ka kalahap ban IT lut ya laga jing im bandu thia bandu dem bat ban shong hakmat jong ka met yap jong ki bat sngi bat mit klem thia ban ya da na kita ki marat ki ban wan bam na ki sim ki ban wan bam ya ka met yap jong ki khun jong ka kani kadai ka kami ka ba IT lut yala ka jong ka jing im ban ya dai ka buram ka ijot jong ki khun baki dei ban yo ya ka jing bishar hok u David haba yo sngo ya ka ta ka jing le jong ka rispa wot ula ai ka hukum ba dei ban le chim ya ka shing jong im sol bala yap bat u Jonathan u khun jong u bat ya ka met yap jong ki ki nyongot ki balasdin phasi bat bantip dan buram yaki haga jaka badai bantip ka rispa kala penyo ya ka hok jong ki khun jong ka kala ya dai ka buram ka ijot jong ki khun jong ka ngidon kam yaki kemi kum ka rispa hakini kisngi ki bakloi ban IT lut ya laga jong ka jing im ban ya dai ka buram ka ijot jong ki khun ban ya dan ka no ka basniu bakanom yu rung haki khun ban long ki kmi ki bastat bat ki bala ban sngo thu ban yo I jingai baka no kanu ka bakan ja perthei ka no ka jing bomman ka no ka basniu ka nom yo rung haki khun jong ki ka ban wan ra ya kata ka jing jot ka jing ja buram ka jing im jong ki ka jing bom sian bat ka jing bit jong ki kmi ki kpa bat ka jing bom la ban yo I jingai lagi jong ki khun kalau penlong iki khun bakin hap hasibun ki jing pensoi bat ba ka long ren yang jongki ka jot
bat ka ying kasem ka jak buram habaki khon ki hap haga pop bat ka jing bomman dei na kata ka daw ka rispa ka long ka role model lani ka nuksa ka babha ya ki kmi hagini kisngi ba kumno kum ki kmi ru kinang hagini kisngi ban ya dai ka buram ka ijot ki khon bat ban sumari ki na ka basniu ban ya da na ka no ka bor jong ke jingbom man ka batmu badwan man penjot ya ka ying ka sem man penjak buram ya ka ying ka sem leng ba ki khon ka wei pat ka kmi ha ka bible ka ba long ka nuksa babha ya ki kmi ha gini kiski ka dei ka uniki ka kmi jong u Timothy ka dei ka kmi ka ba sandur ya ka lawei jong u Timothy Shiti ka baar jong Apostle Paul ce Timothy kala nong ka baning kong ka khot ka basan u Paul apostle u ya ro ya ka jinget ka badan hau Timothy but u ai buram ya ka ne ka jinget ka badan hau Timothy ha ka kmi jong u ka uniki ber ka kmirat lani ka kiau jong u ka Lois baru ong ba kani ka jinget kala don ningkong haga kiau lari ka kemirat jong u bat haga kemi jong u ka uniki bat kumta kani ka jinget ka bahaki kala rungru ha u Timothy bat haga lenong ka balai kad khot ka bakhat sau du khat nyo wa Apostle Paul u ong bakata ka jingtip ya ka an ka tin jo ublei ka badan ha u Timothy ula nang ya ka ta ka tin ublei nadu dang kelung dang khna balahikai la penhe pensan ya u da ka kmi pada ka kmirat jong u Timothy udan ukpa ubade ukrik ka kmi ka de jiu ila ban ong ukpa bom ngai ka kmi ka banget Henry kumno ukhun ulong beriu blei ulong un nong ye trei ba koridor jong Apostle Paul baru Apostle Paul ong ngam don wei pat ubriu kumu Timothy badan ka wei ke jingmat uda kam khun yo Timothy uda sngo i hadu kata-kata Timothy yo i ke jinget yo i ke jing sngur yo i jolong riu blei yo i ba uda ubriu ba dap de ke jing tip i ka tin jo blei how Timothy but Apostle Paul usngau thu bakani baro ke jinget ke jolong riu blei kade ka bahir pateng na ka kemi jong u bada ka kemirat jong u ngidon kam ye ki long kemi blei don kam ki long kemi ni kisngi ki bala ban IT pateng ye ke jolong riu blei bat ye ke jinget ka basngur jong ki hau blei ya kata ka jingtip ya ka an blei ka badan haki bakin penrung ru haki khon jong ki pada kata on sandur ki khon jong ki bakin long ki atiar ki jong ublei haka hima jo ublei bat bakin long ka jingker khu ya ka kam jo ublei Timothy bala kalalong pastor haka balang Ephesus priu ba koridor jong ublei bat kani ka jinglong jong u kam dei ka basu je rengkhat Henry ka dei ka bala sandur bat ka dei ka bala no senyang da ka kemi bat ka kemirat jong u arngut kini ki kemi akila penmi ya ubriu ba kodor jau blai komo Timothy ngidon kami ki long kemi ni kisngi ki ban sei bat ki ban penmi ki ban penkha da ka jing sumar da kata ka jing syarai bada ka jing hikai jongki yala ki jongki khun da ka nuksa babha ka jinget ka badan haki ka jing shirhem ban syakri oblai ka jing tip jongki ka ktin jo blai bat ki jong riu blai jongki ka ba kin penhiar pateng syaki khun jongki bar syaki pateng jongki pateng la pateng na kata kadau ha gani gasngi ka jingkan mau buram ka jingle buram ka jing sngo buram ya ki longkmi ha shi telup ka perthai ai ru ba ka ne ka tin ublei ka bal kren ha gani ka por ublei un penmi shibun ki longkmi kum ka jok hevet ka ba khendu ila ka jong ka jing im ban ripen im ila khun kum ka rispa ki ban ai ti lut ila ka jing im ban ya dai ka buram ka ijot jong ki khun ba ki khun ki nom jot ka long ren yeng bat ba ki khun kin ri ya ka akor ka buram ai bo blain penmi shibun ki long kmi hagini kisngi kum ka uniki bat ka Lois
kiba saindur ya ke jingim jong u Timothy bat ki kemi kiba la shisha ban saindur ya lagi jong ki khun ban penmi bat ban penlong briu ya ki bakin long ki shakri ublay kiba kordor ha ke hima ke jo ublay do ublay nuker khu ya ki kemi hagi di kisngi ublay un dapendon kam ya ki kemi hagi ni kisngi bakin la ban saindur ya laga jong ka ying kesem bat bana ka ying kesem jong ki kinmi ki briu ki bakordor ki bariu play ka kenja ka bariu play kan mi na ka ying kesem jong ki blame ker khu ha gani ka por nganduai na ka benta ki long kemi play bok pa jong i bahabneng ha ka kerteng Jisu bana Nasaret na aingo yeme nam ta ki long kemi ki ba ablay me lapan mi na ka por cha ka por bakin long ablay ka nuksa but try kiba la penmi kiba mela penmi ablay ba lengba jongki on saindure ke imlang sa lang lengba ki khon jongki kan mau ki long kemi kiba don ki khon ki ti jongki ai ka jing start jing shempang bakin la ban penhe pensan le ki khon bat ban ya lam ki ha kalenti ka hok bat ka jing shisha kerkhu ye ki ha kerteng Jisu amen.